Ka Ïingkashari ka Special Judge POCSO Ïingkashari Hills Swapna G Moment kalarai penrem yo Tipborlang renja ha mukot duma POCSO kat kum ka section ka bahenreu jong ka POCSO Act but live nyon reu AB/sanspa henreu jong ka IPC. Ka Ïingkashari kalarai ban set along arpo Snem yo ni ubreu kat kum ka section ka bahenreu jong ka POCSO Act harengkat ka jingtan kuna ka bakhat san hajar tengka balada umla ban seu ya ka kuna unha ban Shong biang salai banai ha along ya ka mukot duma la to okit dagi pulit na Ïingkashari Hills District ban na ribhoy bakintop yo ba George the car UBSI ka kong shida risha kharsati WPSI but W kongsit WPSI Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.